Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kertong keseng Kongres na Meliam konstituensi wa Roni V Lingdo ubadiru MDC ke Meliam hak hanyo trek urempang ula tep kerteng kum kertong keseng na Meliam. Habay kerem kinok tok kubor hadin baladap tep kerteng ula ong baka election baladap kata haus nam arajar kat pra ula rem tang kendiat vote. Hendai hadian cisnam kata hak election MDC ula job digi hajar vote. Pat kani ke pentau bagi pat bak kita sungtu bagi la syak ya lambakla. Ula ong rubah hak election baladap ula rem na kadau jong kamat hak bayadei bat kamuda hak bakila syak ya lambakla hendai kumbaka pau menta ya ka an building by law la pentri kam ye kijuk ki an hendai menta la pentri ning ba ka KHEDC ula benrap ru da ka baong bagi pai ba ka Meliam ki kwa biang ye u bat ka seng kongres hak ni ka kenti ba menta. Sisnam hadian mengerem election MLA kumba sauspa siteng gabot majob MDC tang hadian sisnam kumba ar hajar tam na thara jata kapani sai kedar bagi pada bidang don ke jingsan ya hanga barka parti kongres karem kalong ki pada ajong nong Meliam isya penbid isya thap hak muda kabamdan sisya ai Datang kata batang hadin cisnam bong ayapi di paiba di soto abakadai kan niat khop dong wemele dong belada resign ba jijir yang terpipai menta kita kudu dikwa biang bianga bagi kongres parti apa Meliam marbangi niok sencar ke bakut ke sencar ke perhat tang nama yang isimat memperhat ya ka Meliam konstitusi bagi ka jela berapa kapaning kau nampak bani tu ayapi apor mengobat kumba sisnam ye ku minister juga urban affairs mila dep hadin ka jingdawa jiki bopon balang senjuk kinong senchar sinong ka beri nyotrat KHEDC iseng balang bopon baki ong bai ka building by law depan aino cha KHEDC kata ulap jubab ubah hamlet por bolong minister dalam ka urban affairs bahot ladap aino do Desember araja khanyo kan pentre kam building by law ladap ai cha KHEDC to menta kadi kata kajing kali jopi ke basngo tenat ba kahabdan ka jingnya sngo tho lang hapadeng ka this council ba ka state government kamat implement ka this council dehendrai khado khatwai pat kadi bandon ka jingnya sngo tho lang ba ka state government ba ka occupancy certificate pat kan penbiang na dong sa this council kan sa ai pat ka state government Siapa minta ba? Ora ka person ka menteri kami ni bylaws. Ora gitu ba penting ini bylaws. Belum kadang tiga karena nak person kan nak setiap government. Kata bangang la bo jengkeli hapo this council shubo menta kim kongo lane kim pentrai thik kum ka guideline je building by law this council ngai kamdon ikhtiar banle ye dei nang ta bo ye pi kani ngi hab ya trailang ba state government namta shubo kum ka PHE menta kum ka MECL kamud lada ka this council kalada ya kata ka occupancy certificate engine double engine kadai tangban penbe jo paiba hangthi BJP hangni BJP balai surok melaban pedap hai ta double engine hai kata ka artili ke engine dei tangkan ya thap man penbe paiba Delhi dan ka MDA government hangni NDA hangni MDA ka badai ka NPP lai kadai ka partner lane ka don bantah takkan hon jong ka MDA kai kata double engine upaiba umdai ban be kene double engine ka double engine hana PJ thiet jet ya ka NPP BJP nomor hang thing idon hang ni surak menta tengkerai ngai sausnam sakot hai kata ka double engine ko paiba jong ka jela jong ni hamtam jabri khasi je what be ikini ki parti wan pen BJP wali be met yang lada ka don ka seng kepada ik gerpang ya ka jabri khasi je jong ni pet ki kam pet ki an ik seng kongres dei nang ta nang scam ka seng kongres diong ka parti kalangam kamla bangam ka parti beladon sispa life news nem kamla mensuja kejoy ka state government ka this council kejoy building by law dei ka shulong ba kipat ba kiong ni menjur ni pedang ni ka building by laws tang ba ngim kwa ban pentrai ke muda sabar ki area baham municipal
Jadi paiba kim persya beling bailo la kawan this council kawan po state government ki persya ban penteri kam ya ke beling bailo dah mudah. Dan mentang la da bas ki CDC nomor ni dei ke ni dei kinong sinsar paiba ni hap sngap ya ke jing angnot ke jingkwa paiba. Ni mla ben chupan bor kene ke de keri ke jelas sinsar paiba demokrasi ni hap sngap ke sol paiba. Tegai ga kubor ka berkecing pat tu di nom lem ni ka kenti ba pi pun mentang. Mentang ni ongi no malem mentang ba pinia jit MLA amdai syo tang ta karai ka par ni hapet ki ain mentang kita sedang ban nyot ini kira pat si uniform civil code mentang kene ka ai ka ban an act ka ain ban ada ya kamarian klau ka batap ka don ke jing man tu baka sarkar India ko ngabadan kam ke sarkar India ya ka jaka kan chimbek ke Seng Kongres kong ado mentah ke jinglong trai long kerat ndo ka syap hari khasi jeng tia jungi kene bani paiba ngana ke Seng Kongres mangai shimet ngan pej ba kita ki an ki dia ban scam kimdai bando ba ki lawai ki pateng jungi kinum mo tim ni ba ngi ngila shet ya kelawai jungi ni hap mentah ke election ni sakmat ngapen ya tu ngakren po melem ngong kamdai syo ke election tang ta sansnam kamdai syo election ka roi ka par election ban pej ba ki an ban pej ba ki an ki badon ban ya dai ni hyong ka mane blai lai do ka riti ke dustur jungi ka ten thle jungi ka jinglong trak ndo ka sha kan ne minum do ide ijai ban rio badon tang kumba pej ban rio ka si jai ya hapo armilian hakari badon shi hajar sauspa million ladang lim don ki an ki bas kam ni stang anu ila ja nam kwa baki khon jonga rasha insha sancha tu ki je benre ide ban sanchari mangi dalade long kra lo ka shap min sakri blai kumba constitution kebala thau ki nong sanchar ki nong yele lai do jongka ri jongi ki nong yelam jongka congress ki ba ong ba ni de bandon to secure to all its citizen ban ai ban pen scam ban ai ki nong song sinong jong ka rindia jong ka jela jong ka liberty ka jinglai lo ka perkhat perdain ka jinglai lo ban pen sngau ke ki don sngau ka jinglai lo ya ka jingai ka jinglai lo ka sakri blai ka jinglai ni kwa ya ka de tangkan ya thak ban pun be pai ba Delhi don ka MDA government hang ni NDA hang ni MDA ka badai ka NPP lai ka dai ka partner lane ka don bantah takkan hon jong ke MDA kai kita double engine upai ba dai ban be kani double engine ka double engine hana PJ thiet jet ya ka NPP BJP marang thing idon ang ni surak mentah tengkrai lai sau sinam sakot hai kita ka double engine go pai ba jong ka jela jong ni khamtam jai bari khasi je dia what be yakini ki party wan pen be JP boleh be nget yang lada ka don ka seng kepada it kerpang ya ka jai pen khasi je dia jong ni pej ki kam pej ki an ek Seng Kongres dinang ta nang scam kana Seng Kongres diong ka parti kalangam kam la ban ngam ka parti bladon chispa lai penyau snam kam la ban chuja Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkala
Kisur ngin pensawa lawan kapur ka jingkela Ilum jungi mentala di kapur ka jingkela Kisur ngin pensawa lawan kapur ka jingkela